kwah ruh ban kren ïa kawei ka bynta. Haba nga kren ïa kane ka jingshai, haba nga kren ïa kane ka bynta ban ai ka jingshai sha u paidbah, ban kren ïa ka jingshisha, kumba nga la ong ïa phi, ngi la pynlong ïa lade kum u symbai uba la ïap. Mut ngi la kheiñ duh ïa lade. Kaba mut, lada nga dei ban duh ïa ka tiket na ka party, lane la ka dei ba u paidbah un ym mon shuh lane um shaniah shuh ïa nga ha ki por ki sngi ba dang wan, kam pher. Hynrei ka jingshisha, ka nongrim ka dei ban ïeng bad ka dei ban long kaba skhem. Dei namar kata nga kwah pynpaw ïa phi ba ngan ym compromise ïa kiei kiei baroh tang na ka daw jong ka tiket, tang na ka daw jong kata ka position ka jong nga ban long u MLA lane mynta lane ki por ki ban sa wan. Bad kaba kut nga kwah pynkynmaw tang kane kawei, wat hapdeng kane ka jingïapher jingmut ïa nga khlem kha ba ngan shet kylla. Bad ngam ju don ruh ban hikai na ka ïing ka sem ban shet kylla. Hynrei ka long tang dei kawei, ma nga bad ka ïing ka sem ngin ai ka jingkyrshan ba pura ïa u Prah na kane ka constituency ha kane ka MDC. Hynrei kaba kwah ban kren shai kdar, ngam kwah ban ïalam bakla pat ïa phi u paidbah namar ka mon ka dei ha phi shimet shimet. Namar kata ka daw nga ong ïa phi tang kane kawei, kum u kpa jong ka constituency, phi dang don ka por, duwai, puson bad bishar, bad ha kaba khadduh phin sa lah ban shim ïa ka rai. Tang kata kaba nga kwah ban kyntu ïa u paidbah, namar na ka liang jong nga kumba nga pynpaw ba ngan ym kwah ban shim bynta bad kane ka constituency, bad kane ka MDC. Kumba nga la pynpaw hapoh ka CEC, kumba nga la pynpaw ruh hapoh ka media ki por ba leit, namar ka jingleh sideline jong ka party ïa nga kum MLA. Namar kata ka daw nga kwah pynpaw ba nga kwah ban pynlong ïa kata ka jingshisha ba ka nongrim ka ban ïeng skhem, ba ki nongïalam jong ka party ki dei ban realize ïa ka jingbakla. Namar kane kam dei tang ka mistake, ka dei ka blunder mistake jong ka party hi baroh kawei. Khublei shibun.